ai ko blai pi baro teng jung Jesus Christ na plim jingi ngi mas nok tilang wan ya roi try wan mani try pang por nga kan tui khna ma la fidan ke jaka ba kham he ngna mangan roi ke jing roi action song te fila ban leki action ngi bateng ngi ban mani lang try pang por ni ke poram ta ngi ban roi te jing roi God's love is so high ngi ya ban krai jing ye jing try ma ke jing ye jing try ngi pi we ngi ong ba kalong ko jelia sha amen. God's love is so high, high, high. God's love is so wide, wide, wide. God's love is so deep, deep, deep. As the deep blue sea rolling over me. God's love is so high, high, high. God's love is so wide, wide, wide. God's love is so deep, deep, deep. As the deep blue sea. Higher than the sky, deeper than the deep sea, wider than the universe. Oh, oh, wonderful love. Higher than the sky, deeper than the deep sea, wider than the universe. Oh, oh, wonderful love. God's love is so high. High, high, God's love is so wide, wide, wide. God's love is so deep, deep, deep. As a deep blue sea rolling over me. God's love is so high, high, high. God's love is so wide, wide, wide. God's love is so deep, deep, deep. As a deep blue sea. Oh, higher than the sky, deeper than the deep sea, wider than the universe. Oh, oh, wonderful love. Higher than the sky, deeper than the deep sea, wider than the universe. Oh, oh, wonderful love. Oh, God's love is sweet and wonderful. God's love is sweet and wonderful. God's love is sweet and wonderful. Oh, oh, wonderful love. God's love is sweet and wonderful. God's love is sweet and wonderful. God's love is sweet and wonderful. Oh, oh, wonderful love. Oh, oh, wonderful love. Yes, oh, oh, wonderful love. I love you, Lord, and I lift my voice to honor you, oh my soul, rejoice, take joy, my King, in what you hear, and let it be a sweet, sweet sound in your ears. Say, I love you, Lord. I love you, Lord, and I lift my voice to honor you, oh my soul, rejoice, rejoice, take joy, my King, oh, in what you hear, and let it
a sweet, sweet sound in your ears. I love you, Jesus, I love you. I love you, Jesus, I love you. Oh, I love you, Jesus, I love you. I love you. I love you, Jesus, I love you. When I wake in the morning, I will sing, sing, I love you. I love you, and as I close my eyes to sleep at night, I will worship you. And I love you, Jesus, I love you. I love you. I love you, Jesus, I love you. Ngai kublei fi bara ki nong hikai jiseng khana nengkong nanda kumju bar ki khana ret bara ki kerta ke befer. Hallelujah. Tuni ong lam nga hallelujah. Try dan ke jaga pidon bat na pring jong pi pila sngo kwa ai kundu perlok namar bal aslem mi along jiseng shu nanda sha school ru mi ale shu dan piji pila temang pila kinja la kwa ya shem mi kundu ki perlok banya thu khana nang ta dan penjepi ma pila kwa ban kre akot kumta tar ser wan lagi dan ki ba yo akot ma leng ba jong ka ba hikai menta leng ba jong ka mobile ma fidan ki group ka bala asna pha gino hikai ban sna mon dalor kata fidan khambun ka dan por hayeng khamta mana pring jopi ki basa sigi jaga sor phim do yo kala ban yami sinistai pila leng pila pisa ma teng la su hayeng la su moi mei pala bun sen ha kini kita yo ki banai le pala bun dan hayeng nanta la pha set ini pha set kita la si bun ka bam jembam la sengat pring jopi ro ma pila ya sengat nanta kumta ter te nangta dan si pagoi par ki khana long im tip lut ma dan ki ba susi ba khuslai dan ki yeng ki ba dok ba kerdo dan ka bam ka di ka ba biang kum ba dei ban yo ublei udan ka ke jaga ringkat bar fi nga kwa ngenia thu khana ni ki simenta ka ji kai ba ai bi kum nungin im ha ki sngi ki ba menta ma kum nungin im ha ki sngi ki ba menta ki sngi ki ba ma ki ba dan sibon ki jinge dan sibon ki jingja ka ba mo haga jing im jongfi haga yinga sampi kendo tikum no ngila banem kadang ko jitu khana haga ka bible ka sngap nia sa puli ka bible hayin jongfi haga kitab jing is im lonong ka ba ar kitab ba ar gisim ngamor badong kitab ba ar gisim lonong ka ba sam kadkhot ka ba ningkong ru nyo ka ya thuang ne bagadan ko wei ka riu kan thei ka habong ka riu kan thei ngi ong riu kan thei no riu kan thei gi breu ki ba ukpam den sho ma dan venjupi imejupi di rukan thai ipa jupi mdan sho pilong imejupi long rukan thai mo ikamai rukan thai hayeng ipenda pendiang aingu yu play namda jong gitu ki brang don ki kpa ki ba trei ki ba kta ba kamai ji ki ba kit khia ki sam don ki ba mdan kpa sho hayeng kilong rukan thai isiong ni kamai rukan thai mangi mo kamai rukan thai ban pendiang ki yang kesam hap kit ki jing e ka jing jing ja
Ingat saya mendengar dan benda tu ipi, ngingilai ihi ke balang ru kidan ki banget haka balang kidi kiriu kentai. Henry ublei uang, udibet ulap kumne uang bo ublei jengi udi kupa jiki kon sweat, udi unong bishar jong kiriu kentai. Hallelujah. Kajruai sam keban ribu pra komno, kebasan ukpa ki kon sweat, bat unong bishar kiriu kentai. Ulong ublei haka jaga shom ke bakhoju ngidan ublei udi kupa jong ki kon sweat. Udi unong besar ki kan tai dan ro ki bape ye ka program pi ki konsuat ki bam don mei don pasu dan mei don bape khmi don bape no ki mena amai sanjiwi ki na la nei ki mama jong pi but aingu blai don ki ba ki jagari konsuat ki pet ki tu ki mi jong pi ki jagari konsuat aingu you try hallelujah hoi nga krena ta ki kan tai blai dong ugo unong besar ki kan tai ki konsuat ublei ru kupaji ki konsuat but don ki ba pe ki ba jingo ye pi sngongo yo try handai ki si ki por ki bangi don ki jinge ti kam nong in le ki si ki ba mata ka don ki ka bible ngai omne ti ka wei ka ru kan thai na ki tanga ki khun ki nang ye thulupa kala perta hau elisha kari ka kan thai ki ka tanga na ki khun ki nang ye thulupa ka perta hau elisha enu elisha du brujung blai udi shakri jong try da ka pa unong ye thulupa Kani ka beriu ka di ka tengah ni ka lok jong unong itu lupa. Don ki nong wat bani aja ka Bible kong ka hana kani ka la bande ka lok jong ujona tingin tip ka di ne em kata. Tu ujona tu bosya ngoi do kha bikin ma. Ujona tingin tip ka di ne ka basisha. Tika ni ulok jong ka syakri jong beli ni tu pa ulak khalat. Na la khalat kamat jing nang ta kom no. Kani ka beriu kala le perta hau Elisha. Kali pertahu Elisha, tiba kali keren debus wiki ka perta. Elisha karyam. Kadang usyakri jong me utengah jengau layap. Usyakri jong me kamar Elisha itu ini beriu jong belai. Usyakri jong me utengah jengau di utengah jeng layap. Bat metip ba usyakri jong me usyap tiang yo belai. Uri beriu usyap tiang yo belai. Uri usyap tiang yo belai. Kapan kermai ngah kapor senam arjar wei, karwei terik beras setemar arjar wei kadang kacing tenra artli kiling sun ya kanika ya katu ka tower ha Amerika, nang tak kadang kacing yap wei ni kibayam tu dia pilot bakom no banyak ya katu ka ling sun, udi ba syakri blay utau pilot, syabon mi na yeng ong yakalok uya dwai ha yeng ong jabang amuan yeng so sampai bahai ki khon, kong beli pikiran kumta. Bat namar kadon kaji sha jong blai usmo ba uman phai yeng so katu galing sun sakit egile no katenra ya katu ka tawar ha Amerika bar bi kadon kaji thang ha ga yeng kidi ba syakri blai kidi ba tip yu blai ke syai duai henry ka ja ka jing dan penjubi kirim pe yeng phimar ka jing piong blai sha kom ningi ba syakri blai ngi yu blai ka ja ka jing kidi ka beriu kala banong ngai ulok jing au syakri blai dine thulupan ri blai sha ka jing hari kata lesi dene do ka por ju to beriu jong blai ne ndalayap uni beriu ju blai ngim tiap kong ka Bible kum ne usyakri jime utengah jolayap bat metip usyakri jime ula syap tiang ya utrai bat unong syaram ulawan bandring merau hau ye ki khon serang janga boro arngot unong syaram ulamut bandring merau sekap kani kalong yang kadan ki jang ba ke jing aka kya ka son ka pisah ka tingka kim don pisah yang lek sino do ka por enu berjong blai le segilipan keliang ni brio balawan syania kipan keliang bisa ngin sa siu no ten ke pisah ngin sa siu no ke pisah ai keliang se pengim don ba ngin don jing le se yang sem ngim tiap na do ka por rang imni berjong blai ne na hari mula khlat ni berjong blai ngim tiap hari kata ke bejau ni unong airam unong syaram unong airam kani ke kenthei kamla siu shu kamar jinja kamla siu shu ta ke pisah ka balapan keliang hari kata wan bandaj wan siwan siu no ke pisah jangawang hari gong absen pe minta pitiap ngim don kamai don ke ji mio kamai ke ji pe minta don ni ka por jong ni ka lockdown ro don ke beja ki bri kim don kam don jam don ki ba pan keliang bi nga sang ka pisah kata ki syaram sha mla siu ka pisah ka tingka mau ki don ke jinge don ke jinjar
Aingo ublay don ki badan ki kmi ki pa ki babiang ka kamai kaji don mentang ha kini singa yo telefon ki don ki beja ki don ki sha nong kendong ki menta ka mar ka mata bani thie bani diru mio satya kani ka marrep ji kala snew don nang tangi mur banthi jing thi rupisa mio nang ta ka dor ka barem naman ki hapa kit nang the on national 1.0 sa ka bai kit bai ba nang ta ka mar kala kiyo kis mar ka jing e jing tinjar so snei ba perkhat ki priyo ba ma jing e menta kumno kinem ki priyo ki sigir ki jing e jing jar sam ko ngani kumno shu baru nong syara mulwan ban ring bra nama pa kam la siu mur ban ring bra ban ra dai ki khon shu menta ki priyo ma jing e kum tang ni jayu wan tu nong airam jayu mlasiu mur ban ra dai ki khon un sim dai kum pim lasi bisa ngan ra dai ki khon jo bi shu jayu ma pi wan nong airam shu dan ki priyo sim bisa na bang ka bang go ngom lasiu shu ngan wan sim no ga yeng ka seman sim no ka tierta wan sim dai ki khon ki ti le mono kan ki jing e kan ki jing ayam marang batai shu singap kong ka bible shu jumne ti wi sha wong aka ngan le ayu nam ta chong pa ni ru ngan le kumno manga bayar prom la satya upri jong ublay de batre kam sarkar upri jong ublay uni rushi im de jing es jani ublay ni opisana no mo ya tho yang padan ayu hayeng dan isu hayeng kate kong da syakri ji me kam dan isu hayeng hatai tan ko umpunyang sikium dan isu sang umpunyang ni leyu mo dan sang umpunyang ni leyu anda don tong atarunya sedih atamo nanda don kino man sedih don ido khado ini abang khado to sang umpunyang ni leyu sang umpunyang don ayeng pia yang don sekai itu kali dan kibaran sana kolai dan sana motor dan syira dan roti mo dan yang dulu jeng pindah dap fridge dan dap ne kemudian to kana saya pe hima to tani fridge yang ni dong ni angale ayu nam da jompa ya tu anga berani ngaron priang sikio ula ong aka kipan kiu keliang nagi marjan jompa kipan kiu keliang nagi marjan jompa kiu ki bathli ke om khandiat mo pan sibun haleluya pan sibun kiu ketika kami masih sngol jung bridge be kele kamno kan pan hi ngangai kan phai ki khon ni pan kiu keliang lesi kalau pan ki bitu nantang pan ki khon pai me ong ai ki lesi ki khon ki ai kong ai ba pan ai kiu si ong me kiu keliang ten sa ano pan lesi dong ki ba bahagi susne lagi tip ketika lok jubru jong blai ki ai kiu le yu kiu tip ki me don kam yu le selek selama ni tu pa no bru jong blai elisha ngakini ai ki kiu ma nanta ki khon ki ne rak kiu kudong ni mere ma mare sibodi ma phi ta lipan phirau kiu tu bu ma phira le pikit ki nang bre ei siwi kerteng baba baba tu phli tu kiu ti baba ni menang ta le semar pa pan kiu ki ni alengon di por mental le sendur mobile pikira sendur bu WhatsApp mo kiri kena kira kiu kurung si kurung la sendur la bu WhatsApp bu status makan longom ta makin ki kena kira pan kiu keliang nanda nagi mar pa la pan kiu namba pan om khendiat mot pan sibun bar pandrung sapo ti anda phala khangi ka jingkang den jopha bagi kun ba phliu ye ke ki kiu baro ti uta bada pan sabo kerpang phliu di kiu baro ba uta bada puru kerpang panbu kerpang kumta kala no bat kala khang adin joka bagi kun joka kila walam ye ki kiu haka kamur ki kun joka kila walam bat kala phliu ti ondala ti ki kiu kala nga ki kun walam kiu shu bat kila itu umdan kiu shu mai la pan lo madwa la lo ki kiu baro umdan kiu shu bat ka priang kala sange no umdan kiu shu ka te kanang don kiu nang tu rom dia kanang the nang tu shu hari umdan kiu shu ka sange kane ka priang onda kum ta bri chung play wong kum no onda kum ta kala yetu au bri chung play ula ong ka khile di ka kum priang sab kani ka long ying ru kan thai angot khun gidan ki sedang ye ka business ka bathmai ka kam bathmai menta ki don kirum pe yang kimio kam jam ki sedang business semai don ki badi jhur don ki badi kutung mo menta ki don terbun jai kimio kam yo jam sho don ki ba hakini si don ba phun ni prabangai yo ngala di balang menta la di balang dai na di driver kali mi olinya kali la di ka balang la di ka sniang la di bun jai burukam ki sedang business semai nanta hang niru kani ka sedang ka bam ju don kam don business don kam don jam sho ka sedang ke business ka kam di umpliang
Utiu lo ang kilit dia kata kompriang. Batu siu ya la karam. Bari ka basa tam ba mapa barki kun jong pa. Hallelujah. Kadan ka jingger ku ka jong blay ya kani ka reu kantai. Ka ji kai ka bangyo arang ne ki khanarit ki long kami ki long pa baro. Dan na benju hidap ram dap sya. Dan benju pi pim dan kamai dan ka ji syo. Kani ka ri su bru jong blay. Ka ba wan ka ji slot ki bru jong blay ka chin wai ka jingger ku ni ki kanan ka blessing ki bru bikin ka ku kin wai. Hakidan ki bru jong blay ki bar start ru ki ba kin a jingmut pi kun ban seng kam jang ngate kam dan jing start than kata kidan ki bru jong blay wai dan ni pastor jingi mer shado ni khna ti om no om pastor te wai lem se ni kam ya jam te ngam dan jam ti ong pinang men le yu ngam nang le ai wong anang ta khap sniu te kar kata ka kam khap sniu yong kata dengan prinsip pisam ngas sedang ka kam khap sniu ngan pentit khansi pentit senat makit ki dekhar men swa ki tu ki ong kin napit kile kem no kira kile sigi yang breu ki wan wat nong khap sniu ti ong ngalong customer ban kong jong pi bat ka bangala ban yo sngau to khna ko ong sisa pentit khansi pentit senat pentit jingdan kam jo ja bat i nong customer ren kong ta sekri jong utra jayu ba mentau sedang ka kam khap sniu hallelujah mau blame kir khu okay ki ki jikai bang yo nang ne ki khna ri ki long kami long pa kalong ka jinget how blay ka jinget how blay ka bri ka jinget how blay bagi kono ka hikai ban ngai ban shani how blay ka jinget ki shani how blay baga ngai do how bri jong blay haba kam dan la jira kila doa ye yang blay ku de oli wa na bri jong blay kri kendo bri jong blay ka jinget bagi kono ki ngai lang ka jinget nga khabar he ki por kum ngai em ki por ka bam ta ki khnaren ngai how blay ka jinget ka shani how blay pinget be how try shani ba how blay ngai do ka bagi ong ime pa ji ki hikai ka bible ngai be ki ya ka bagi ong maki ma piro dalari how try. Hallelujah. Nyet how blay shania lo how blay. Dua isinu blay ba pinget ba shania. Kata ben kong kabaar ko ngo yo blay ko ngo ki kimi ki pa. Kini ki khna ki ko ngo ya u blay ki ko ngo ro image. Yong ni nei lipan kiu. Te yong le ran ki me ni pan kiu mo ni pi pa pi lipan hi kan pi. Mari ki khna ki nang ni lipan ni bi ngang ran lipan kiu mo. Kini ki khna ki la lipan kiu. Ko ngo ime pai pha kanu ka kam le hallelujah kanu ime pa ji pha le ya kata ko ngo ikikimi ba ka jing ko ngo ba ka wan ra jing ku nanda saka bala nga semene kini ki khun ki trelang ka ji trelang kani ka brio ke trelang baru brio jong blai tha brio blai ke trelang nanda jau ki khun ke trelang ru bar ke kemi ba uni brio jong tra ki trelang ba kani ka ji trelang hayen ka wan ra ke jing ku light na ka ram ga sha ki yo jingger ku ki kalalong ki yo kam thamai menta ka kam diom phnian ki abam ki sidep karam ki shat kemen hayeng tu ini trelang hayeng asam ya trelang bai mei pa ni ka po ya rap kam lang hayeng asam pa kam je trelang nge jo blai ko ngo mei pa ko ngo utra bat ya trelang hayeng asam hallelujah ya trelang ro ki bri chong blai ya trelang ro ki nong hikai jong bi ko no bai tha ya trelang wat ju what you lay ka kamarway ka ban pen kut ini jing jagadon ki gebru jong blay ka kadang ka Susan Wesley ulok jeng ka kuteng Samuel Wesley pitip kini gidan kuon khat khandai ngot kanangot khat khandai ngot khat khandai ngot dan kuon Samuel di pastor ka Susan Wesley hatu ka long pop ani akun sibun kam long pop satiama ublay onang khanang roy pendap ka pertai okay khat khandai ngot gidan kuon nang ta khandai ngot na preng ni ki yam no podang red khandai ngot yam dang red nang ta na preng ki sangut ki dei ki ba sangut ki ba di twins bar ki em sang ni bar pitip jayu ka ni yang ki ma jingkerdu jing e jing jar ba ma jingkerdu jing e jing jar ba ka ni yang ka bam ka di bar ki ja ka hani yang ki set modul ki set ukhu ba he ban set jing ba ba ka Susan Wesley si simbla set ukhu ki khun ki mlam rong mei ay nga ngambang kani ay nga na sit dai weyong ay nga di jinta kala set nga di jado henry habamu simple ben kata kemun pendap jur kami sap ko ngo phir hayem majong mei nga ngambang kata ni di ni se phans di se mei ay kum ta se ko ngo mi pa ma ki mi ki pa ki so so ko ngo ki mi ki pa blay ki khoi bi kani kalong yeng na kani kalong yeng ki ba nget yo blay ki ba ko ngo yo blay ki bi trelang pitip na kani ki yeng jo Samuel Wesley Son Wesley mi mano mi arngot ki Bibles John Wesley Charles Wesley ki ba pin khnyo ya ka perthai de ka jalap choki ki mi ki bri ki ba ro blay ne de ka rempai ye o blay ki khoi ki por ba e ko ngen ne ki si ba menta nget yo blay ko ngo yo blay ya trelang ba ro blay ba ki mi pa jo pi trying ki khoi ngan dwai bi kan yan mo
Haleluya. Teranga aingo email ke po ba kodo. Ngi abani sekri bi khana arit ablega. Simen kong nakani ke YouTube ko try ban kerku ki hebret baro ki ngisam ki berani ki balang ba fero pe kerku ki kenon. Baman baman roy ko try, mei pa juki ko try, dan ben jigi digi ke. Ki ru kan tenga kerku mei junki ko try ba kerku pi ki ru kan tay baro. Blei dong bisar jupi nga kerku pi ki kon sweat. Blei du pa jupi. Ngshani out try. Nget out try. Kongu blei ya tray lang ngisam ban te ngisam ba kerku jigi ru try ki man baman roy nga kerku jimpuli ki banta Baru juga jingem pini sekri utrai kan negara Bible kejingker ku kejing tray musibu iya saja biaka kertengul Jesus Christ bana Nazaret ngan tuai ngan kerku bi baro. Amen. Ubleng kerku bi. Saya siap pada ku.